Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha bam ba la pynïaid da i Bah Tony Shylla bad ki paralok. Ka jaka kan long ha pung jong i Bah Alex Ronghang ha Rongmasek, Ri Bhoi District, 1 kilometer na Lad Umsaw Nongkharai, syndah bad ka pung heh ka Prut Dik Lake. Ka tarik kan long ha ka 23 tarik u bnai ba lai 2024, kata ha ka sngi Saitjaiñ. Ka dor tiket ka long 500 tyngka shi rynwiang uwei u khwai. Ki prize ki long, wan banyngkong kin ïoh 20,000 tyngka, kiba wan ba ar kin ïoh ïa ka prize 8,000 tyngka, kiba wan ba lai kin ïoh ïa ka prize 3,000 tyngka, kiba wan ba saw kin ïoh ïa ka prize 1,000 tyngka. Kan don ruh ka consolation prize 10 tylli mar 800 tyngka marwei. Dang shu dep ban theh dohkha 2 kwintal nalor ki dohkha rim kiba la don lypa. Ïa ki tiket yn sdang ban die naduh ka por mynstep ha katei hi ka sngi hashwa ka por ban khwai. Kan don ruh ka jingpynïalehkai lucky draw. Ki kyndon na ka bynta ka jingkhwai dohkha ki long: kaba nyngkong, la mana ïa kiba leh tuh ne wanrah dohkha tuh. Kaba ar, la mana ïa ki jingpynkulmar ne thaw jingkulmar ha katei ka sngi. Kaba lai, la mana ban kren ki ktien khlem akor. Kaba saw, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa bam lypa ïa ki dohkha kat bym pat dei ka por khwai. Kaba san, lada lap kino kino kiba leh pyrshah, ki nongpynïaid kin shim ïa ka rai kaba khatduh. Ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 8730937377 ne 9233797206.